Ka KSU mau kerwat circle ha ka laitrek yayong arja arpulai kala penko buram ya arhot kisamlai lek kai football jonga thai mau kerwat ki belong ki klur ki balal mikmat ya ka jelami galaya ha ka lempung lek kai Santosh Trophy dangshen. Kumban syukudau bakani ka kenhon lek kai football na Megalaya kala poi hadu ka final jonga ni ka lempung ka bala penlong ha Saudi Arabia bat kala remno dan laigo laar ha ka Karnataka. Ya kejing lang pen ko buram balengkat la penlong ha office raikam jonga seng ha mau korban bar kini ki klori lek kai ki bala syap pen ko buram kilong usam laman bah ko pariau pniau na mau korban bar usam lawan bak lang lingkoi na kasnong marsilong sasin kum kaseng ngayo e kinigalat na kabenta ban ko buram na kabta jongpi samla wan bok hoi wala samla man bah kum don kat ni ni pormta rei ki bahing hasem jong i la don kat ni te kun kaseng ni ngeso sarong ya ka ka jingla ka jongpi tumbau sunyang wa pilano anong ta kari ba ka jan pelu jong ni na so sarong ka kata-kata bat ngets kemro ba kani ka sinjam ka ba pi pinapun i kum wei na kita ke samlai le kai ba wa i jong kani ka dong ka than ka jong ni bat ni kermen ro ba lingba jong pi pinlong uta nong lam lenti ya ki wei pat ki para samla jong kani ka dong ka than ka jong ni pakin kenjo lem ya ka thong kumba mapi pila kenjo rei kenmau samla kalenti ya ke jongki ni so thu ba kadang jangai kum u liar le kai pidon kam ya ka jing trai stom susu nang ni skmat ba nang yai kenjo na uwei mau mer se uwei pat ka jing la ka jongpi ban kenjo yu ni mau mer kum ka seng hi ni slow ban ai buram ya pi kamtam ikimi ibahing basem ngech kem badai lingba kajun persat musim jong pi kum kikimi kikpa bau nu kun dap senrang jong pi nong ni napo kadong kathan jong ni lola ban pau akani ka jing le kai ka Santosh Trophy ka banyo pun reu ba long ka wei na ki tournament ba he jong kari India hi bro ko wei ba kum somla ngaslo ban ngai ban biang ba pidon kam ban ya paitlem na ka banta ban ra lem ya ki khna le kai jong ka dong ka than jong ni bakin yo lat yo lenti lem ban ya simulta ha ki wei pat ki klop ki ba he apo jong ka silong liwat sabar jong ka jelahi lu kunjo bat kum ka seng ni nisno ban ainam ban ai burom ya kan ni ka jingla ka jong pi pat ka jingla ru hoi ni mla ban len ba na pling ki player ki ba ngami khmat ya ka jela apo ka Santosh Trophy kidon arngut nang ni napo kadong kathan ka jongi mrai unang yalam ubah ka khidu udai nang ni napo kadong kathan ka jongi hi usamla urang ba khan perkhat simle kumkuch ubala ai ka jingikai ubala ai ka jinseneng ka jingtrawe pi papin poi sa kani ka punta pat kum ki samla aso ban tulang baro to sim ya kan ni ka senjam ka ba usamla wan bok wat usamla man bha ki kilapan i waktu ba jongki kinlong kita kinong nuna ngob hatam kiban ai ya kata kalawin jong kani kadong kathan jungi kum kadong kathan jungi ho imla banlen ba sibun ba ki samlai le kai kiba ngidon nrei khendet pat kita ki samla kiban poi sa kata kathong kumba ma pila kenjo bat hakani por bumta ngaslo bangandon sibun bangan nakren namar kapur kalungkot palat nomor pihak ban lek ban yelek kai tengas mo man ai kublai biang sa sisen ya pi ki bahayeng hasem kamtam samlawan bok kamtam ki bahayeng hasem jong wanha ba pila yasim wan na kamta kani ajung khot ka jongi batang ini kintin ba khandiat kublai sibon ba match prang klor kari imslam ki pat ka bri ne prep ibro ko kublai sibon kublai se jarung blin akajinga ti jongi tam akajinga ti jongi jaka meklia boleh tom ler mo ka basok wang lai khon stam haka jing lan ri ku sarpani badai nang ni hina nang ni larang thong samla ki balawan ra ka nam ka buram ki ka dong ka than ka jangi hang ni samla man ba ka par pniau bum sla dan lang bangi ka ni ka por dei ki don bahing nang ta samla man bok lang khoi bodan kat bangi ba mi jangu tingi so ban pau ka jing sokman ko khal ma ka sngi Bunyi ekor kalat, bunyi ban penpau, dia kena kadak. Kejing burung kejengi, dia utau seniang, bupiwan rak kanam nak tak kadang katai kejengi. Di, let's say, ni melak pandang kita ki
GI kiba koridor na pelajong pi di hendrai ni super pau kini katak ka bangin ai kini kijing ai kibarit kiberlong ka jing sa jing mau bar kaju kepor kidai kijing ai mensim kijongi ba pinanya syakmat ban kiu syprang kam tama kani kam kijing la kai kijong pi ban ngalak ban ong ban mikmat ya kam gelaya hi ka football kalong ka ka bas no sarong om tang ya pi ka sem rai kam tam ngiru samla ka ai mensim mereka dong tanji bro away ke bang ui kiwi ki jela kinong ila kai sports ki bawah 6 burom ka jela ki pendio ki kam ki police officer ba kiwi ki department ki pair ki bang sya jui ke bas no dia kalong ba ya ki samla ki jongi buntin hi kim ju pai khmat tangi sekebar kentu kam tam kinong mi khmat kum MLA MDC jong kadong kathan ki jongi ba ki di ban le bersim kia na ka benta ki samla ki jongi ki ba long si benta ku kita ki klur itu bagi syai ba kawai pat ki jela ki ui bakai ka dong ka thai jingi kamlong ka bapo re ka punmi ki klur ki bakan sai man ka por kam tam ki jingi le kai ki ba pher te ngasu shim ka ne ka por kam tai ka kabu bang ki bok ki riang pi blai tai karat no bu nong thau un yalam lenti un ai me ka bakai bakhia bat ba unang kerku nang ni syakmat ba finala ban nakiu na kanjo susu ki pat ki nam ki bakam hajrong te ka jing ka tu kalong bakum samlahi ba phiat lenti kini ki jingil akai hila ban sim sibun ki jing tenju hanai kan mau bor la de ban pendemret mat tong nong thau ban om sno sarong hanai la phiat ka jing snaurit kan mau ba kanam ka burom kala apa syakmat tinang ni syakmat kum ka KSU mo kra circle hing dan senda bat phi man ngi ai mersim man kapor ku bang lale man suan adu ba samlaman ba ku par bule jesok ka Bengaluru ngilaya ban pelong ka jingkit bok kiriang bari kiwi ki samla kum Chester Paul ru ikan ma bakum ka senghing la ai musim chabu unlet benisi menta te kanipat kementa ka di ka jingelang ka bangi ni ai ka burom sepi na marba lawan ra ikata kanam ka burom ikadong ka than ka jongi ko warlah kata jingil kai final tim semla ban pois ka thong ka tim ngilaya nilai ipat ka jingil kai abangi penlong hang ni hang ni parking lot daka bunyi peni daka jam screen kumbal penbait daka KSU na du ka sengkemi ti ngilai i bat ngila Christian met musim walangi musim don lang kata ka jaka bapila kai ndai ka musim ke jongi singa kumakadon lang ta ti tu sim bakani ka dai ke jing ai musim ke jongi yang bakin kidak ki baret ti tangkat ni ngadon bun ban ong ti ya piru we samla tunginang ya treasure ham nakam ta nam ketiwi kari dan waktan kari bekerja benrevi berkawai kebeli sibun sejarngu bulan kulang.